Habagadon galat kalinti ban aying baduk lingba kata ka MLA scheme hatongi ki Paidbah nginut ban kylli jingkylli ladawan UMLA banong kumno ka MLA scheme hakan ka sansnem hato patai pimang kumno yano pi shano pi kumno don banut don bating tang ban kylli jingkylli kata ka buram MLA ka bam tip shuh dia kalinti ka bakumno tang lawan UMLA soba mlong shuh lahap ban pediang buram bet ngiklet baudu syakri ubangin kylli jingkylli bangi dei ban pet kumba pet yu tau nong bala hendrai dawan UMLA segisnong gitau kalinti ka bakumno ngim kylli ka umbam kumdi kambiang ngim kylli ka light ka biang lani kumno ka kamai ka ji baya kemen baya snow kan balawan UMLA sesnong teng ya ka Syiar badang kapeleng dia ot bet nyem ya bendo Rkhei ladawan uknyirang ba haying ala ka ada peleng pon lele ni UMLA te hap ot do Syiar be dam don Syiar ot la ka ot ko tu badang kapeleng namar ba kata ka buram MLA kalong ka ba klem snow tu pidi ban buram mi kita ginong Syiar pidi ban buram mi kita hendrai buram ba ka jo ka por dei ban kylli jingkylli ken mdei ban tieng ken mdei ken ban ong kumba ong kita ani ngiti ngi klan bahasa ni tamba ngim nut pi ban pau ba tieng yu MLA ki bateri sarkar lai tang banwan meeting kum ni ki tieng yu sa transfer sa garo utau de syakri ne de nong Syiar don born ban ong lai ban berngam kam dong kabadei ko ki